Hakalai potrik ujeliau arhajar arpusan. Vice Chairman ka Komso Jantia Hills Region ubak sambor miling do rengkat bagi nongelam jang HYC ka Jantia Students Movement bat ka Jantia National Council. Kilalit jurep ka kerdop ka bagi beriu ke baniki wei pak gejela ke wandrong syakani gejela leng bakar rata cerah is Jantia Hills. Bat kila kemi benia ekor kom pensisya gini ke beriu ke wandrong sepok gejela. Kani kejeng jurep kalong ban penti kena bagi beriu hakna ka kerdop ki shim neem kilat kelinti ke bebiang ban pensisya kikot kisla jang kiriu shimet ke wandrong syakani gejela. Bat ban khanglat ki beriu ke banabar ke bambiang kikot kisla ban wandrong sepok gejela Meghalaya. La syamru bagi ladan ki beriu ke bela syabat bat la phalit phai no iki na gejaka ka bakilawan. Halor kejeng bamdan ki kot kisla ke babiang. Ka komso kala syam ke senjam kum shibenta bantek la kam ya kejengwan buhai shnong bean jigi beriu ke banabar sepok kena gejela. Ubak sambor mileng do uloong bakanya kedai tang kejeng sedang ban perkeng ya kejengwan tuat ki beriu bat ula banjor ya kejeng dan kam jeng ke kerdop. Da ke boong bagi beriu ke banabar ke bamla ban pensisya kila ban wanra kejeng ya baper ha gejela. Bat ki penken ka hok jong ki trai nong song shnong. Ka komso kala banjor kejeng dan kam ban bentere kam no mardor ke line permit bantek la kam kejeng wan buhai shnong bean jong ki beriu ke banabar ke bela keta apat ya kijat ben riu ret pat. Nalor kania kinong elam ka komso kilalit banjurep ru ya kerukom terekam jong ke anti-infiltration check gate kabadan habernihat aga distrik Ribhoi. Bada kini kejing jurep la elam ru presiden ke HYC ubak Roy Kupar Sendram. Kila saki bagi pulit kilabat di beriu ke belawan cepok gejela Meghalaya hakaba kila kemi ikikot kisla. Bat kila keli jing keliru yaki. Kisang balang ke badan hapok galama jong ka komso kilalit ru banjurep ya ke anti-infiltration check gate kabadan hakiling ha ke distrik Ribhoi. Kat ba kisang balang ke badan harilom garo kilalit banjurep bagi kerdop ke bakmi ke jingwan rung kibriu ke banabar ke badan North Garo Hills bat East Garo Hills. Kulit kita yang doa aku, ya. Kalkum kajing pendet jongka komsu haka meeting kepala dep ngila pendet ban pelong ya kajing let pet bat kajing let kmi ya baru ki infiltration check gate ki badan hapok kejelah baru khoi nak liang ki seng ki baper ki badan hapok syatri jongka komsu ngila pelong ya kani ke program mentak si hang ni hapok Ribhoi hapok East Jantia ke badan hapok Rata Cera nang tapok Daina Dubi hapok North Garo Hills bat kumjuk ru haka infiltration ke badan hapok East Garo Hills district. Di kum ka kenhun ka jing rai ka jongi ka jing shim ka jongi ya kani ka sinjam banwan kini ki check gate kalong ban penting kena ba ka jing trekam jong ka jing bu jong ka sorkar ya kini ki check gate kadai bandon ka jing yonong yangi kum ka jai benri kum ju ya ka jela ka jing mud hi ban bu ki infiltration check gate kalong ban penting kena ki brio ki bolong doubtful ki bom tikna la ki dei ni em kinong India kinom yo ban rungsuk sya kani ka jela ka jongi ngilayo jingtep haki bobon ki kap bagi bobon ki beriu ki baka citizenship ka jongki kalong doubtful ki yo benrung syaka jela ka jongi but kum ka seng hi ngiso ngidon ka jing perkat balada kini ki infiltration check gate kim trekam ha rukom bagi dei ban tre kala ban bu jingma ya ka jela hi baro koi bamdi tang ya ka jela wat ya kari India hi baro koi namar baki beriu ki bawan klem ki kot kisla ki babiang ngimtep kai ka jing tmu ka jongki abaki rung ha ka jela ka jongi hakani ka singi hadir mengilapoi hakani ka jaka manta ka singi ngilayo banpet ya karukom trikam jong kini ki staff ki badan jong kani ka infiltration check gate ka badan hang ni hot haka jing pet ka jongi kum ka kenhun ngi yoi bat ngilap bentang manta ka singi ru ya ki babun ki beri ki bapersang bandrung syaka jala klem ki kot kisla ki babiang hakani ka singi manta ka singi kum ba arfo lai pungut ki beri ngilalam bakim don ya kikot kislai kita ki ID ki babiang ki bakin wan manrung caka celah ka congi andalah keli pertu iki ki om bakin wan banwat kamwat jam lani kinwan banwan ka Henry Kimdon pat ya ka kot kislah tang ya ka ID proof ru ban proof lani ban penting kena baudai unong India dikini ki iki kin bu jingma yang ngi kum ka jelah hi bro koi bat ngi ke lengba ka jingwan ka jongi menta ka singi lap ru baka sorkar jelah kalasnai ka tukaan ya ka bentaki migrant laborers ke bakiong kabalasna da du usnam arja arko kapala keren syai ba kini ki beriu nak wepat ki jela ha ba ki wan ban trai belah kini ka jela ka jongi ki hak ban register ya lah dia ka jing register ka jongki umut kan penting kena ba ki dei ki beriu ki bawan nak anu ka jela kin trai hak anu ka jaka kin trai bat unu trai bat onda ki ladep ka kata ka jing trai ka jongki ki le phai no cha ka jela ka ba ki don
Mereka belengo kalong ba undang ipoy hagani ka jaka manta ka ngilap ya shibun kibrio. Kibawan hang ni tang da kata ka acknowledgement slip ka bakyo. Kaumat kadi kiba shupen I ba kila ada pan apply ya ka registration card. Ndray omsim la verify ya ki da ka labor department. Kiba buon kiba kum kita kibrio ngilap hagani ka singi ba manta. Tikani ka kaan hi ka kren da ka basay hagi jingle krenra ka jongi na kuwi ka jaka sikwi ka jaka hagi jingya kendu jongi ya ki labor inspector jong ki jaka ki ba fair ki ba ki ped ni ki maki na kalyang jong labor department ki la kren na ka basay ba ubriu habuan ban belang ni uday ban yo registration card ka ba apply kam sim la ibor yu batang shu apply kam sim la ibor yu ba unrung lani unwan ban bela uday ban yo registration card re haka jingya kren haka jingya sotu ka jongi menta kalong babun hi kini ki briu namar kumba kalong hi kani kathan nadu na jorabat sa kanila lenti ka badang niya po berni ngilap babun ki jaka ki ba piseu san po din ka piseu shispa din ka pilayo kata acknowledgement slip ikini ki ru ki bu jingma namar ba mtep kat bompat verify ya ka antecedent la ni ka jing ya kata ka jinglong jingman jong ni ubri wan na unlet che kumnu ulala bandrung sang ni ka jala ka jong iban let kum kita kinong bela ti ngilalap ya sibun ki jing duna hakani ka jaka kumba kalong mentang si kawai kajing don jo kani ka anti infiltration check gate ka jaka ka location kamlong feasible na kamataman check iki brio bat iki kali ki balet bawan kajing red jong ka surok bakumta ter lada bat kali hang ni kala blok lut ya kani ka surok bro kawai tengah so ba bat mendai tang katangi lapru ba wat ki staff ki badon haka ki bala sya posting hakani ka anti ka check gate ki duna sa bapalat lada kibrio lada kani ka anti infil check gate ka hak bantri kam kat kum ka mandate ka jong ka komut ba arf sau kan ta pihak ban duty kani ka jaka nga ngisngo ba kini ki nriu ban nyotli ki infil check gate ki badan ka jala ki di bandon ya ka manpower ka babiang ka sarkar kam dei ban bu tang ban bu kum ka free mi kini ki jaka lada kamla ban ai ka service ka ba tikna ka ba kidei ban yo tingi ngisngo na kalyang ka kanhon ban kentu ya ka sarkar ba wat nombu ya ki anti infiltration check gate kum kita ki frame ki benomla ban trikam haba fibu ikini ki check gate fidi ban buru bat ka manpower ka babiang kabala ban trikam round the clock lan arf sau genta ka sisi kana begini ki beri ki batmu bandrung ka jala ka jongi ki ba long doubtful ka citizenship ka jongki onla ban bat lemba kini ki jaka tingi lapru ba ki babun hi ki beri ki bawan hagani ka jaka ki wan be da kata ka jing ban ong lan ban penpau bagi de kita ki tourist hoi ngi so thu bangin nom pentut ya kale kawan jong tourist ya kinong wan jungok kai pertai rei kibriu pat namar bakamdon ka sistem kabala bantem unu tourist bat unu nong wan bela ka pendeko no ya karokom trikam jong kaning anti infiltration check gate kumba kalong mentang yu I baka sarkar ka ong ba ka tourist department ka tourism department kan register ya baru ki tourist ki bawan ka labor department kala adon la ka jong ka an ka boong ban register ya baru ki laborers ki bawan rung jang ni ka jala ka jong ni ka police department ka don ka anti infiltration directorate ka jong ka badon la ka jong ka board ngingis ngo ba ka por kala day ba kini ki department ki ba fair jong ka sarkar jala ki di ban coordinate ki di ban don ka jingya trailang ki di ban pass ki information na kawi ki department siya kawai pat kanang ba lada ubri uwan komutores ki di ban don ka jingya te bat ka anti infiltration check gate ki di ban don ka jingya te bat ka tourism bat ka labor department bantep unu tourist bat unu nongwan unu tau nongwan bela bat bantep ru unu ubri ubarung chang ni ka jala ka jongi ubalong doubtful tinging so baka por kala day bangin sabu na kalyang jok komso ya kajinglap ki jongi mentang singyang ni ka jaka lang baka jingwan di tang hang ni kumang OIP abaro ki anti infiltration check gate ki badon haka jala hi bro koi kani kamdi tang ka jingwan ka jongi ka basisngi ngin bu dia ni kani ka kam ban penting kana ba kum baka long mentang idon ni kini ki anti infil check gate ki di bantri kam kat kum ka mandate ya kabala aibor ki nakalyang ka jongi na do ka basdang nila ada keren na ka basay ba ladangi ya keren MRSSC arja khanrio kanikaan ka bomdon banyan umdon kendon hapo jong ka MRSSC arja khanrio ka bakren siya pang ka influx ka bakren siya pang ka jingrung jingmi jong brio ka MRSSC ka datang kaan ka ban register yo nong sangwai la pipuli bhai ka MRSSC arja khanrio ka datang kaan ka ban register yo ubri ubawan rung hakani ka jala ubawan song sinong kum kinong songwai kau mot kau kasiru la do ulay songwai na po nong stone ha silong uhap ban register po kay marasi ada khatri kam don jingya per namar omdon kentin bala thwa ban check la ne ban regulate ya ka influx kata ka jingya per kaba khmat do rei ni na kalyang do ka kendua na do ka basdang yung lada pikwa ban pentri kami kay marasi arja arpo
Namar arja arpo kila don ki kendon jo KLP ya ki bala busuk ha katuka amendment ak arja arpo. Dela da pia keren mentah ya arja jong ka arja khandriu kalong ke bangim la ban pediang. Ya ka MRSC hi onom la ban pentri kamkum kata kaan kaban khanglat ya ka jingrung jong brio. Namar ba lada piken mau kani ka facilitation center kabadan hang tiap umling. Kipli ya katu hak kerteng jong kaya meresi arja khandri nerjayu ya katu syakang anu haikut bale syakang haikut namar bo omdan kendon de bentu hapo jaka meresi arja khandru befila bencek ya jingrung jingmi jong brio nabar ka jela syakani ka jela ka jongi tinging yong balada fikwa ban pentrikam ban cek lane ban regulate ya jingrung jong brio pide pentrikam da ka ILP kabadoi kaan kabala ban regulate ya ka jingrung jingmi jong brio syakani ka jela ti lada ki wanra hi da kata ke marasi arja arpo ya ka baka state assembly kala ada ban pas kala pa ho governor de governor bela pa sa ka union home ministry ya ka baka dang sakut sa adu menta ngimtip ka ja ayu ya kata ngingi la de keren da ka basang yong lada ka central kamla ban ayengi ka LP ayengi ka marasi si arja arpo namar hang tu la de ban tho sya ki kendon jong ka LP